Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Yang aku beli UP media, Paul ke pemerintah. Tiga jingwan ke jingkenduk ke jongi, ya iba polling do, iba di Menteri Ketenaga Social Welfare, jongka Sarkar Jela, nagaliang ke Federation of Reward bengi lokal derbat, hadin bengi la yoi ya ketuka ke jingkeren nagaliang i Minister jongka Sarkar jongi iba polling do haka arteri ku benai jun, haka ba yong baga penusla ke dega wai ne pedeng ke hotspot ke ba kenrai kinong di drugs bat kinong kai tenagaliang jongi ki kenhun jong kinong yalam ha ki sinong ki raj bofer jong ka thain riwat penusla berkawai daga jing sukhia bat sngo kit kli yala ga jong ka tong ka thain riwat niwan bat kendu ya i minister jong ka ni ka sarkar MDA ka pemerintah la office trikam ka jongi banpan ke jing shai bat ban identify ya kanu ke jaka lani kanu kaba kilap nagaliang ka police department ban nagaliang ka sarkar ya ka jingdon jong kinong di drugs bat kinong khayi hak di ka thain riwat ka jongi de nagaliang jongi hadin bagi laya kendu ya iba polling do iba de minister jong ka Ketenaga Social Welfare department ila ben batai ila ai rugini kikot ila batai ba kaladon teng ka jing ka case hapo pun sla ka jing kem drugs ha ubna hausnem uba hausnem arjal akuat de nagaliang ke jongi pat iso kendit ba hadin bangala ya pun ya ka police department hadin bangila ya kerana imprisonment yang impat judon ka case habide bat ka jing kem drugs andang ila ya syong menta ba di minister ni yo i ba ka jon ka deka jing kem ya ki nong khai drugs lani ki nong di drugs hapo ka thain penusla hau benai Oktober hausnem arjal poa de nagaliang jongi ka Federation of Reward mengi lokal dorbar iwan da ka mesim basokia balese ila ai ru ka jing mot habide bat i minister jong ka social welfare iba polling do sauteli ki pon nila ai naga benta ban aibor no ya ki sinong bat ya ki seng samla ki senglong kemi ban pet ngor lang habide bat ka suk kasan bat khamta me ban thau ya ka village task force committee ringkat bat ka citrai lang jong BDO bat ka police department tengila ai ka jemut ha i minister jongi habide bat ka ni ka memorandum ka bangilai kendu menta ka sengi bat nang ta susu ka baar ka long ban penlong ya ke jingala pait ba haman laki sinong di school ki yo nang ban pensu thu ik pait ba ke jing kata ya uni kenja jing di ubama nak benta ki samla ki jongi kumong pi papa open usla bon ki samla ki ba ki wan nak loyeng longsam ka baduk dela de jia ba sakta uni drugs kan de ke jingma ga bakrau ya ka tahan jiwal ke jongi namar ba drugs i utip ba dei tang bo ong ba ki sen bala kan reu drugs ka jingma ka suk kasan ka syong suk ka syong singan ru kalawan ra ka jingma habide bat ka the ka than jiwar ka jungi nang ngila ajimur ya minister jungi bong banbu ya katalasi ya ki kali man kapor daki briu jong ka ai ka bomot bandon ka checking ladadon kata ka jing hier kini kinong khai drops lani kinong supply namar ko boong ba kata ka than jungi ka access point mo ka jaka ka rung kami lingba ka Bangladesh tingi ko aba lingba ka ni ka jing isutu baka dei ka jakaya banlet cepak Bangladesh ban penhiar yo mau leni ya kita ki export import iko abakan don ru ka checking yo lesi yo don man ki bri ki bakai lingba cepak Bangladesh issue LNT na ka thain ka jungi tingi ka paru ya minister ba inbu ya ka talasi ya ki kali ban check ya ki barung bami hang dia pok ka thain di war ka jungi bat ka basaw ngi ko aru banbu ya tools number 3 lada don kilo ki jinglap haki sinong lani haki jaka iko aban don nomor kenang bakin pentip immediately len wood kin pentip sya ka police department len sya ka nu ka babu yo ni nomor bangin la bandai kenang ba inyo ya ka jing ya trailang bat kata ka jing wanra ru ya ka jing ya ban yo kem lani ban yo ya kata ka jing wanra ban ya banong no ban don ka jing kem ya kini gibriu ki ba lada de ki badi lada de ki ba pendan kam lada de ki ba khayi inyo urban petibut bot cheki bor jang ka an Indonesia ka sarkar kita ke ki mat ki ba nagalang ka federation iwan mer kendo ya minister jongi hagani ka por kani ka si ka pamata na ka jing sukhya namar ba kani kadai ka jingma yangi ka than diwar namar hagini ki singing yo i ba nagalang ka sarkar ka penbena tingi so kendit kibun ki samla jongi ki so kendit ba kumno ka penusla ka dai ka wai na pedeng ka hotspot ka ba don kinong di drugs kinong hi drugs niyo i batang haki benta jong ka social law re benta ka susi balong ba ka penusla jong iro ka dai ka wai na pedeng ka bala don hapo ka list jong ka sarkar khamta me haga jing dai ban khayi yo drugs bat ke jing di jong ki samla kata ka dai ka mat ka bana kaleng jong ni wan ye kendu ya minister ni pa polik do office trikam